Hato phi tip u Shah Rukh Khan haduh lai sien kynthei u phah kylli ïa ka Gauri Khan, ka samla nyngkong bad ka tnga ka baiaineh ka jong u, ba kan pdiang ïa ka jingtyrwa ka jong u ha ka por ba ma u u dang don 16 snem ka rta. Haduh ka la pynlong ïa u nongpynmih phlim jong u ban ong ïa u bha ba un shong single noh. Te ïa mynta ngin ïa sngap haduh ba kut jong kane ka khana jong u Shah Rukh Khan bad ka tnga baiaineh jong u. Ha ka sngi jong ka jingjap snem jong u Shah Rukh Khan bad ka Gauri Khan, hangne ngi phai biang sha ka jingïathuhkhana jingïeit jong ki kaba sngewtynnat bha na bynta ki nongkyrshan. Kine ki arngut ki la ïakynduh nyngkong ha ka jingkhawai jong ki paralok ba ïajan ha u snem 1984. Ha kata ka por u Shah Rukh Khan u dang don 18 snem ka rta. U la ïohi ïa ka Gauri ba ka la shad bad uwei u briew, hynrei um shym la nud ban ong ïa ka ban ïa shad lang bad u ruh. U Shah Rukh Khan ha kata ka por u don lang bad ka Preity Zinta, bad u la ïathuh ïa ka Preity ba ngam ju long uba sngewtynnat bad ki kynthei, bad ngam ju long u shynrang uba nud ban kylli. La nga lah ban ïoh ka jingshad hadien, hynrei ha kata ka por ka don kawei ka kynthei kaba shad ha khmat jong nga. Nga la kylli ïa u paralok jong nga mano ka dei. Kumta u paralok u la leit wad bniah bad u la ïa shad bad ka, bad u la wan bad ïathuh ha nga, la ong u Shah Rukh Khan. Dei ha kata ka por u Shah Rukh Khan u la tyrwa nyngkong ïa ka Gauri, hynrei ka la kyntait ïa u. Bad dei ha ka sien ba lai, haba kut ka la pdiang ïa u haduh ba kin ïa poi kha ha ka 25 tarik u bnai October jong u snem 1991. Namar ba ka dei ka jingïadei kaba nyngkong eh jong u Shah Rukh Khan, u la pynpaw hadien ha ki jingïakren ba u la long uba don bok bha ïa ka Gauri, bad um sngewtynnat ïa ka ba kan ïakren bad kiwei pat ki shynrang. Ka daw kaba pynlong ïa ka ba kan kyntait ïa u Shah Rukh Khan ha ka jingtyrwa kaba nyngkong, namar ba ki kmie ki kpa jong ka kim sngewtynnat ïa u Shah Rukh Khan. Ha kata ka por ka la rai ba ka donkam ban jongthait noh na ka jingïadei, bad nangta ka la leit noh sha Mumbai khlem da ïathuh ïa u Shah Rukh Khan. Kumta u Shah Rukh Khan u la tip ïa kane, u la die noh ïa ka kamera jong u ba un ïoh pisa ban ïaid kylleng ka sor Mumbai bad ki paralok jong u ban leit wad ïa ka Gauri ha ki surok, bad ha kaba khadduh ki la lap ïa ka ha kawei ka rud duriaw. Kumta u Shah Rukh u la tyrwa biang ïa ka, hynrei ka la kyntait wat ha kata ka por. Hadien shi snem ba ka kmie jong u Shah Rukh ka la khlad noh, kumta ka la sngewsynei ïa u. Bad dei ha kane ka por ka la pdiang ïa u. Kumta ki la ïa poi kha ha u snem 1991. Kine ki arngut ki la shongkurim la palat la 30 snem kynthei, bad ki don lai ngut ki khun, u Aryan, ka Sushana bad u Abram. Tang kine ki video ba lyngkot, khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat ha kiwei pat ki video.